Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh ki khubor na ka jylla. Arngut ki khynnah ki la kem pang kynsan mynta ka sngi hadien ba ki la ïoh pang ksuid haduh ba kim tip briew shuh. Bad marmar na ka liang ki bahaïing ki la leit rah sha Byrnihat Parish ban phah pynlong da ka jingduwai ba kyrpang ban beh ïa u bymman uba la shong hapoh jong ki. Kane ka jingjia ka la jia mynta ka step ha kaba la don shuwa kawei ka khynnah kaba la tip kyrteng kum ka Banroi Ksiar, kaba dei ruh ka khun swet ba la peit bad khmih da u mama jong ka. Hynrei hynne ka step kyndit kynsan katei ka khynnah kam tip briew bad don ba wan paw ha ka dur ka kynthei ba la khot khun ruh ïa ka. Bad namar ka jingksah jong ka ban lait na u ksuid, u mama jong ka marmar u la leit rah ïa ka sha Byrnihat Parish ban phah duwai kyrpang. Bad ha ka jingdon u Father Kmenlang Nongrum ryngkat kiwei kiwei ki nongsharai balang, ki buh da ka jingduwai bad shim por kumba katto katne por ba u ksuid un pyllait ïa ka. Hynrei namar ka jingkhlaiñ ka jingduwai, u ksuid ba don hapoh jong ka u la pyllait noh ïa ka bad koit na katei ka jingpang tang hadien kumba katto katne por. Shuh shuh ha kajuh ka sngi, sa kawei ka khynnah kaba la tip kyrteng kum ka Lucilla Ksiar ha Joshua Byrnihat ka la ïoh pang taro, ha kaba ki bahaïing hasem ki la leit ban rah marmar sha katei kajuh ka ïing mane ban phah pynlong da ka jingduwai bad ïoh jingkoit tang hadien kumba katto katne por ba utei u Father u la pynlong ka jingduwai. Jisu wan, ong jam, Jisu wan. Ong jam shuh, Jisu wan. Jisu, Jisu, wan ha dohnud jong nga. Wan ha dohnud jong nga. Jisu, wan ha dohnud jong nga. Jisu, wan ha dohnud jong nga. Haleluya, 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 haleluya. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Wan Jisu, pyndap ïa nga naduh khlieh haduh kjat da ka jingdon jong me. Khublei shibun Jisu, me la pynkoit ïa nga. Jisu, ai bor ïa nga ha ka kyrteng jong me. Jisu, ai bor ïa nga ha ka kyrteng jong me. Jisu, pyndap ïa nga da ka jingdon jong me. Haleluya, haleluya, haleluya. Ïa phohsniew ka ban. Ïa phohsniew kumno? Ong ïaroh ïa U Trai, ong. Ong ïaroh ïa U Trai. Ka briew. Phi ithuh kata ka briew. Mynta sngi la duwai ba ju khuslai sngew. Phi don ha ka rngiew ka rngot jong U Jisu. Phim dei ban tieng ban ïathuh kata ka briew, ïa phim dei ban tieng. Ka wan ka briew phi ong. Ha? Ka wan tan beit. Ka leit tep khun la jong. Ha, ka phi ïohi ha pa ïoh. Ha? Phim ïohi re. Te kumno phi tip ba ka leit tep? Ha? Phi ïohi kumno ba ka leit tep? Ong ïaroh ïa U Trai, ong ïaroh ïa U Trai. Ong ïaroh ïa U Trai.